Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki pynshah thngan, ki pynïeng, ki pyn ai thiah, ai dem, ai shong ïa ki ko Trai. Ki pynkhih weng ha ka jingmut ha ka por ka jong ki ko Trai. Ki la leh ñion beiñ palat palat katta katta kiba don ka bor. Trai Jisu, to isynei ïa kine ko Trai. Kiba don kata ka mynsiem ka jingkit khlieh halor jong ki ko Trai. Na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ko Trai. Ai bor ïa ki ko Trai. Ai ïa ki ka met kaba koit kaba khiah Trai Jisu. Ba kin lah ko Trai, ba kin ïeng ban ïaleh ban jop ïa kine ki bor ka jingdom baroh khoit. Ai ka bor ïa ki, pyndap ïa ki da ka met ka jong me, pyndap ïa ki da ka snam ka jong me. Pyndap ïa ki ka jingkoit ka jingkhiah ka jingsngewthuh. Ha ka bor pyrkhat pyrdaiñ baroh men ai ka jingstad ïa ki ko Trai. Men ai ka jingjop na ka bynta jong ki, kin ym pang, kin ym shitom, men la kit lut ma me te Trai Jisu. Kin ïoh ka bor ka jingkoit kaba phla na me Trai Jisu baroh kiba shim bynta ha kane ka jingshah thngan ko Trai. Na ka bynta ban ïakhun ïa ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi. Ba ki nongshun ki wan ban knieh jyndet. Ki wan ban leh donbor ïa ka ri ka jaitbynriew, ïa kiei kiei kiba me me la buh, ïa kiei kiei kiba me me la ai, kiei kiei kiba me la pynbiang na ka bynta khun bynriew. Hynrei ki bor jong ki nongshun pat ki wan ban pynjot, ki wan ban die lilang, ki wan ban knieh donbor, ban leh donbor ha ka jingsynshar ka jong ki. Pynhap noh ïa ki, pynkheiñ noh ïa ki. Kin ym lah ban ïeng khlieh shuh, kin kyllon noh syndon mynta. Jisu, ki nongshun baroh ki hap ban dang khrop ha khmat jong me. Trai Jisu ba kordor, men pynïeng pat ïa ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi ko Trai. Kaba me me la ai itynnad, me la kyrkhu palat ïa ka nongbah, ïa ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi, kane ka pyrthei ka jong ngi. Ko Trai kaba ngi shong ngi sah ko Trai Jisu. Nga rah ïa kine ki khun samla ha khmat jong me Trai. Ba men pynkhiah janai ïa ki, men ai ka bor kaba phla, ka pyrthei kan ïoh ithuh ko Trai ba me me don hapdeng jong ki. Me don, me kyrshan ïa ki, kin ym long kiba tlot, kin ym long kiba swai, kin ym ïoh ka jingpang ka jingshitom, kin ym ïoh, men pyndap kyrhai ma me ka jingkoit ka jingkhiah ka jong me ha ki ko Trai. Namar ba me la kit ma me ki jingpang ki jingkhuslai baroh, me la shim, me la pynsting noh ïa ki ko Trai. Men ai ka jingjop ïa ki ko Trai haba ki wan hangne ba kin ïaleh. Jingshah nga la sngew tlot hi te katu ka sngi kaba ngi sdang ban leit hapoh Secretariat tu namar ba la bom palat u slap. Te ngi poi hangne next day, ngi la sngew ïoh pang hi ruh kan. Nga sngew ym lah shah shuh. Te hynrei kaba pynlong mynsiem kaba nga sngew nga dang lah haduh mynta hi ngan ïathuh ïa phi ba ha katu hi ka step katba ngi dang thiah. 5 baje san shiteng ïa i mynstep ngi dang ïoh thiah hangne kan. La don ka jingkyrhuh jong iwei i bah iba wan duwai hangne haduh ba i la ïam ruh. Te naduh katu ka sngi hi nga sngew ba ngi la sdang kham ïoh bor shuh shuh. Bad ki nongduwai ki pteng man ka sngi, man ka step, man ka janmiet ki wan ban duwai hangne. Nga ïa lade nga nang pyrkhat ba hadien ar sngi ngan sa poi beit sha hospital. Bad ngan ym lah shuh hi ban dang bteng. Hynrei san sngi mynta nga sngew pynban nga dang ïoh bor, ïoh bor. Kine baroh ki dei ki jingpynïaid ba stad ki jong U Blei. Ki jingduwai jong phi ki longkmie, ki samla, ki paidbah, ki riewrangbah, nga sngewthuh ba kim long lehnoh. Nga da sngew ainguh, nga da sngew ban ai khublei bad ainguh shibun eh ïa baroh. Kumba ngi la ong ïa ki paidbah ba ïa kane ka kam ngi la sdang beit da ka jingduwai. Ngi la aiti beit sha U Blei ba lada dei ha kano kano ka lynti ruh ngi ai ka jingshaniah bad ngi aiti lut ha U Blei. Ngi dei ban buh ïa ki jingduwai na ïa ki paidbah, nga shu kyrpad ba nang ïai buh ïa ngi, nang ïai kynmaw ïa ngi tang ha ki jingduwai. Kumba ngi la ong ba ka jingïeng, ka jingïakhih ka jong ngi ka dei halor ka hok bad ka jingshisha, kaba khuid bad kaba shida. Ngim shym la ïeng na bynta jongno jongno ruh. Ngi ïeng na bynta ka pateng, na bynta u paidbah, bad na bynta ka ri Khasi Jaiñtia, ka khyndew ka shyiap kaba ïeit ka jong ngi. Ki nongshong shnong, phim donkam ban artatien, hynrei tang kawei yn pynthikna ïa phi ba ngin ym sangeh bad ngin ym pyndem. Namar ngi tip skhem ba U Blei un nang ai bor, un nang sngew ïa ki jingduwai bad ki jingpan ki jong ngi. Kyntu ruh ïa ki paidbah ba naduh nyngkong hi ki la pyrshang ban ïalam bakla. Lehse mynta ruh kin pyrshang nangne nangtai ban pynsngewthuh bakla, ban ïalam bakla. Hynrei ko ki paidbah nongshong shnong, husiar namar ba ha kum kane ka por kin lah ban woh daw ïa nga shimet, ki lah ban woh daw ïa ka kynhun, ki lah ban woh daw ïa no ruh, hynrei ngi dei ka kynhun kaba ngim don dak sniew hangno hangno ruh da phi wad. Bad ngi dei ki nongtrei mei mariang, ka dei beit tang na bynta ka mariang. Nang ïai kynmaw ïa ngi ka jingduwai ha ki longïing ki longsem, nang ïai wan ban kyrshan ïa ngi bad ki jingduwai jong phi baroh ko ki nongshong shnong kim long lehnoh ei. Ngi sngew ba U Blei u la nang ai bor, u la nang pyrsad mynsiem ïa ngi bad ngi la nang long shlur shuh shuh ban nang bteng ïa kane ka jingshah thngan jong ngi hangne.